Kini ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia phiri Mary nong kanti walang. Kimat ki bakong sanjang ke khubor mata ka stem. Penbena ke Sarkar India ya ka song pisa ka bakot Shillong nyopo 1000 klor tingka ban ai jingkir shan kerpang na ka benta ki bedok ha ka ni ka por jingke ka khlam jingpang COVID-19. Menta ka si on sami ki mar Russian ha East Khasi Hills District but an pleru katuk ani tri dukan bala jet da ka sarkar ban die ki mar ki bedan kam sheki pajba ai hukum UDC ha West Garo Hills District Uram Singh ban khang biang ya ki dukan marbam namar ka jingne klub mar palat ki brio ha ka jinge kni bam ki khubor ki babnya ka sarkar India menen ka si kalapan banai ka song pisa ka bakar pang ka blakot Shillong nyo 1000 klur tingka ban pen biang ya ka jingnon kam bakar ki na ka banta ki brio ki bedok kum kinong bala sngi ber ki we ha ka jingkhie jong ka pangkhlam COVID-19 ka menteri ka babat ya ka pla pisa tingka ka Nirmala Sitharaman ka ong ba ka sarkar India kalapan mi da ka Prime Minister's Garib Kalyan Scheme ban kersha ni ki brio ki bedok ha ka ni ka por ha ka jok por ka sarkar kalapan benaru san phaulak Shikli ka insurance na ka banta live nai kerpang na ka banta kinoe khun ki bahab ban shakri ha ka maran thama jong ka khlam kita ki kinthop ya ki doktor ki nong krishan jong ki baro ki nong tre asha bat ki nong kit myut ban penne ya ka jingkhun ka Nirmala kalai thuru ba ka sarkar kan sam ai san kilo khaw niu ata sha phra phok kulur ngot ki brio ha kini ki live nai ki banwan nalor bradep ai lepa mar san kilo kham haswa ka sarkar kan ai eiru marshi kilo udai ya ki brio ki bedong ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills District ka pentip ba an play ki dukan marbam ka bagan thop ru ki dukan sam ration ha ka arpho nyaw bat arpho pratri ulber 8000 arpho nadu ka por khandai bejemen step habaro ka wi district la kan tu ki rang ba shnong bakin ai jingkir shan na ka shnong ban khmi ya ka jingyat bet jong ka thiet ka pet ha ki shnong jongki khanang manyada naga jingsa phriang jong khnyang jingpang ki bor panya district kila jet ru ya ki dukan ki balak ban ple ban de ki mar bam badan kam ha ka be de bi ki shnong ha ki than nong kandong ka sarkar klapan be kumju daga batha bandan ka jinges ngau thu ha padeng ki BDO bat ki rang ba shnong District Magistrate ka West Garo Hills District Uram Singh uba khamashwa ulapan bana ban aila di hidukan bakin pli nado kapor nyo baje men step hado kapor shi baje no phai sngi man la ka sngi nado ka arfun ru tri ulber 8000 arpho menta ulapan kelab yang da ka ba ai hukum ba an pli tang ya ki dukan dawai nado ka arfun nyo tri ulber UDC lapan idau ba ka jinge tur palat jong ki brio shi ki dukan ka bu ai ka koi ka khia ha ka jingma ka bakrau layo jing teba menen ka singi hatura ki pajba ki la le klumar palat banya keni marbam bat katai ka jo karukom kala long hakiwe kiwe ki benta jong district tang maria pli ki dukan ka deputy commissioner jong ka South West Khasi Hills District ikong Isawanda lalu kala panjin surya ka curfew habaro ka we ka district ha ka arpinyo bat arpo pratri ulber 8000 arpo nado ka por shipho bajemen step hado ka por san baje janmen ban ai lat ki brio jong ka district bakin nei thiet ki mar ki bran kam wala ya ka curfew la panjinsur la mana ting ki brio bat ya ki try dukan baki deven penjengai iwei ne iwei pat banyada na ka COVID-19 ka DC ka ong ba ya ki to ki brio ki ba shong ba sa kham sha jengai la ai jingmet ban wan ka wei ka kali na ka wei ka shnong la dep samru ki car pass sha ki rang ba shnong ki ban penya ya ka jingwan thiet wan pet na man la ka shnong la kan turu ki pajba baro ban amme let than shaki bank lada amde ka kam ka bakar ki palan ka deputy commissioner jongari bhoi district ikong RM kurba kala manating ya ka jingelum brio ha ka no ka jaka but kala ong ba baro kinong shong shnong ki de bandan ya ka jingba khli haladi banyada na ka jing saphyang jong ka khlam COVID-19 kala kan turu ya kinong shong shnong ka bhoi ban shong khop hala yeng kat badang bu ya ka jing pakhang ha ka bede ba ka jing pen biang marbam ha kini ki art hoi sngi jong ka jing pakhang ha ka ya ka yeng ka DC ka ong bala shemi ki la tre kam bakarpang banyo sam ki marbam ling ba ki dukan ration bat ki mahajan ka yaudi lang la penlong ya ka jingelang ka bakar ki menen ka sngi da ka tanat supply be ki trai dukan marbam ban khmi ya ka long ka man jong ka jingdon ki mar ki bakongsan la ai bor ki trai dukan bakin litkit ya ka mar na Guwahati la netura la dami ka jingdawa
Nalor kata la batharu yaki bakim bet pen kieu ya ka dor jengki marbam bat la da lap yaki nong pen khen an pen chitom yaki daga bating e. Hapadeng ke jing pakhang la ailat iki dukan marbam ban pli nadu kapor nyo beji men step hadu kapor shi beji no pai sngi bat ka kendon an chi spa sau CRPC kandang trekam hi kumju ha bakmara. Kani ko khubor ka wanshpi nak All India Radio Shillong. Da ka jing thmu ban pensange ya ka jing sapriang jung khnyang jing pang corona ka sarkar Nagaland minnin ka sngi kalapan bana baya ki jaka thep phanyang kali deben pli shisngi bat khang shisngi bat kidukan marbam kin pli tang sau kanta man la ka sngi ya ka te ka rai las dang pentrikam nadu minnin ka sngi Nagaliang jung menteri rangba akan Nagaland unefi Rio ula bha kam ya baro ki menteri sarkar bat iki officer rangba ban bot din thik pathik ya ka jingat bet jongki kindon an baro ya ki bela bo banyada na ka jing sapriang ka klam katanat ki kampo yang ka sarkar Nagaland kala penti kenai ki pajba baka jela ka biang ya baro ki mar ki pokongsan ka bakan thopru ya ka umphanyang kali Unong mikmat bathamai Shakaraja Sabha na ka jela Assam Ajit Kumar Bhuyan ula karpat eu menteri korbarri ka sarkar India Amit Shah bat ya barok ki menteri rangba jong ki jela ka than chate lam mingi ban le e ka badan kam ban te la kam ya ka jing sha pet kin riang jong ki samla puli ka than ki ba puli ha ki sorba ha ka lengri India Haka kerua khubor jong Bhuyan ong bagi don shibon nurgi samla puli jong ka than chate lam mingi ki ba puli ha Delhi Bengaluru Mumbai bat kiwi ki sorba ki bela syak pun bor ban pelat no iki jaka sa jengki hapdeng ke jingki jong ka klam COVID-19 ula kentu ki menteri rang ba jong kani ka than ban ra ya kran ya kani ka mat bat ka tanat korbarri ka sarkar India ha ka screening kong menta kata yo ka tanat korbarri kala batha ya baro ki jilla ba ka deiben penchitom ya ki to baro ki pen sajai ki brio jong ka than chate lamingi da ka ba penya so ya ki bat ukhnyang jingpang corona Menteri ke sarkar India wapet ya katnat jong ka kot ka khia Dr. Harsh Vardhan ula kentu juri ki pat ba kin om le wit ya ki doktor ki nurse bat ki we ki nong kershan ha ka kot ka khia namar ka jingkhie jong ka pangkhlam COVID-19 ha ka kerwa khobor jong Dr. Harsh Vardhan ong ba ki ne ki de ki sipai ki ba khmat do ha ka jingye khunthma persha yo khnyang jingpang corona Menteri ukuntu ya barok ki brio ban penduk mensie mikini ki sipai baslur kari henre ban kershani ki da ka khmat ka ba phu samrkhi barabor ong bala yo jingtip badon bon ki brio ki emlang salang ki bala le to met ni kren to met ki doktor le si namar baban ka jing sungus ir ki Ka sarkar Assam kelas dang tay ya ka yeng ban bo ya ki brio ki badan kam ban jengai na ki weipat ha ka ni ka jingkhie ka khlam bat ka thmu ban bo 6000 tali ki jingthia Menteri wapet ya ka tanat jong ka kot ka khia Assam Himanta Biswa Sarma ong ba ya ka kam an salak ban pendap hapo ka lai lani sausngi ha Saru Sajai Stadium ong balada lap yano ba yo kyam yo khnyang jingpang corona neka ringkat bagi bahaya yang asem baro kin hak bandai sa ha kate ka yeng bat ka sarkar kan ba khli ban penbiang ya ka jing sumar ka badan kam baro tat hadu ba penmi ya kani ko khubor empat dan manu bapang COVID-19 ha Assam ka sarkar Assam ko ong ba ki dukan delang ki lak ban pli man la ka sngi nadu ka por prabaje men step hadu ka por sau baje janmen Secretary jong katanat marbamu ong ba ki dukan di khutia ki laban plien do kapor khandai steng man stem hado kapor hinyo baji jan mien wala kata de ben bot perking bha ban ya jan para briu iwe na iwe pan ha koi perkaliang ka bor penya ya ka Kamrup Metro District kala pelat ya ki dukan di marbam ha kate ka district handai an aila tang sanmut ki briu ban rung shapo da ka baya jengai iwe na iwe Menen kasi Menteri Rangba ka Assam Sarbanand Sonowal ulale jingo ekatespur Medical College ban khmi iki jingpen khre hakate ke district haga jo kapor ula batharu ya district magistrate bo khmi ba kamdei banduna ka marbam ha kapor jing pakhang ka sarkar India lembar ki sarkar jilla baro akila shemya baro kila treka man penti kenai ke jingbyang ki marbam ha ka ni ke jing pakhang ka ba arpawisi ha ka ri baro ka wai Kenang banyada na ka jing sapyang jong kanyang jing pang corona la penon kam ya ki sanitizer ne ki dawai sat kiti de ki brio ki babon kam tam ki to ki badan ha ki hospital bat ki wei ki jaka sumar nong pang
Tiknang man penbiang ya kajing dawa ka bajur la bathai ki bor sarkar ba ki deban aijing bet ya ka no ka kanhon ka bathmuan penmi ya ki dawai sat kiti katu gane ko khubor kala kot bakalawan shpina ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabajing inya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktien Hindi ban penbo ka khubor